Kani Kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalya's drinking water that quenches your thirst. Shillong, Kalaway jong ka jinglet jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demthring Shillong but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kimat jongani gajan met sngi baar ka arpsan tarik ulaber arjar arpsan ini selang suara kimat kubor na keleng kejela ki nongelam jongga New Trap Youth Council kila dawa ya kibor penyai jongga Northeast Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science ba day bantung prapo persen daki nurse kentai batang arpo persen daki nurse senrang. Hadin kejingnya kenduk yau Deputy Director Lieutenant Commander Pawan Deep Presiden ke HYC ba Roy Kupar Sandram Ula Ong baka jingdawa jong keseng kalong hadin baki ladon teng kijingja haga baka wei ka ward girl kala sya tombor haga long renyeng ha wei male nurse bat kumju ru kala ja ya ka wei ka junior resident doctor jong ka Negrims Hospital haga baka ladon kejing ujor da ka ejahar halor kini kijingja. Kasorkar pedeng kalapan mi ya ke jingpen bena ban kentiu no ya ka tulop jong baro ki member of parliament lani ki MP bat ya ke tulop thmai jong ki kan sedang nado ka shitarik uyayong arhajar arpulai kat kum ke jingpen bena balapan mi da ka Ministry of Parliamentary Affairs kalapan kiuru ya ka pension jong ki MP ki barim nalor kata lapan kiuru ya ka allowances jong baro ki MP. Justice retired BP Katake uba kli ya ka komiti balatung da ka yeng bishar Meghalaya High Court ulapan jing bersai halor ka kaipot jong ka aerial survey bala sorjamin hapo ka jingjingai ka ba 10 kilometer na ka jaka bala lumtup yau doyong bala lap hagi South League District jong ka East Giant Hills ka West Khasi Hills ka Southwest Khasi Hills bat ka South Garo Hills District. Ka Khat Saupra College Mairang kalamang pisa ban penulut kumba shiklor arpsan lak tengka na kabentaban tei ya ka Vocational Training Center kentup ya ka jingtiet ya ki machine bat ban penbiang ya ki wei jing don kam ka ba ki college ha kini ki sni ki dei ban don ha ka ba ya dei bat ka jing ai jing hikai ya ki samla puli kat kum ka National Education Policy ka bat mai ya gani ka training center bala tip kum ka carpentry unit labu mau no rem ha ka arfuwei tarik ulaber arajar arpsan dao director jong ka College Development Council ka North Eastern Hill University professor DRL Nonglai sembut menteri rangba uba kami ya katna transport uba sniau bhalang dhar ula pentip ba ka sarkar jela shen kan sa penmi no da ka jing pen bena ban perking ya ka jing nya stat syaba pelat ya ki kali hasurok da ka jing tmu ban yada ya ka jing im jong ki mensim ba koridor bat ban penduna ya ki jing ja accident bat ba ki nong yai lenti kin shngai ha ka lek kawan bat ka ya yen uba dhar ula ong ba ula betha ya katanat pulit ban perking ba ya kino ki ba penher stat syaba palat ya ki kali bat ki tuk tuk katanat puli puti jong ka sarkar jela kala syong bishar halor ka jing pentre ya ki jing tei ha ki school bat ki college ki badang sateng habar ko ki jela Meghalaya ya kini kejing yalang la penya do menteri ke sarkar jela uba kami ya katanat puli puti urakam sangma rengkat kejing don lang jong MLA ke mau plang constituency uba Beyond Star Korba lembat ki head officer katanat urakam ulaya tu bah kejing yalang layak ran sani bah halor kejing slam ban pentre ya kejing tei jongki school bat college kam tam habaya day bat ka Science and Commerce College ha mau plang Mahendraganj Patharkhma bat Rongjen ka dorbar snong maupun kshat balalam khmat do rang ba snong uba bandari rentatiang bat secretary uba senrap nongrum kila ya kendu yau Deputy Commissioner jong ka Ribhoi District Abhilash Baranwal ban pensngau halor kejing tmu ban shna ya ka Surak 4 lane ka ba penia so na Umyam sya Malidor lengba ka Surak Shillong bypass ka baya lengba na ka Telong Sam Umbam jong ka snong nakaliang jong ka dorbar snong kalapan pau ba kejing shna ya ka ni ka project kam dai ban ktapat ya ki Telong ka ba besa man la ka sni ya ka jing don kam jong ki pai ba ka snong maupun kshat
Kaying sa jong u Ferson moment u bala jutip ru kum u panseng moment kabadon ha hawakana tura. Kala plu ha ka por sting sni jong ka arpsan tarik leber arajar arpsan. U Ferson moment u dei khun jong menteri rang ba banung kong jong jela u Captain Williamson sangma but u dei ru u MDC barim jong ka tura. Kajing plu jong ngani kaying kalong kabala isir kai bat layo ya kajing leng o ka tadem ha sun. Ki kali pelip ding gila 1 poi ban tem ya kani ding kaba klang shwa bakan pur sya ki wei pat ki yeng ki bamarjan kinong yalam jong ka snong kanduli West Janty Hills District kila pan pau ka jing sngongu ya ki bor sen syar jong ka West Janty Hills District ki bala shimkhia ban penio biang ya ki arteli ki kali jong ki trai snong ki bala syak kurup jebor ha ka tanat forest ka sorkar Assam ha ka arpu arteri kuluber arjar arpsan naga klau pedien lang ho kabadang ha ba pa upur usam jong snong kanduli ya ka ba ki karbi ki kam bakani ka klau kadang ha ba pa snong karbi ka ba ki la jer tip kerteng da ka tadong langso. Ka komiti bala kli da unang besar bala syong type u Justice BP Katake kalalap ba kidon hado i waypoint khandai pu ar lak metric ton doyong bala ti bean hagi South League District jongga jela kata ha East Janty Hills, South West Khasi Hills, West Khasi Hills but South Garo Hills District jongga jela. Lalap ya ka jingdon jong niu doyong bean de lengba ka jing survey jongga company Garuda. Justice Katake ula ong ba ula bata ya ki Deputy Commissioner bat ki Superintendent of Police jonggani ki South League District bagi day ban pengor bha ya ki jingdon ki doyong like na kini ki iway point khandai fu arlak metric ton ki balati beai mentang ini pai syakimat khobor na keleng kari kajing pendap gas LPG daki longyeng baduk hapok ka skim PMUY kalakio arsya hagini ki sansnem baladep ha ka jing khen kulum ka wei pa ka wei ka long yeng menta ka penon kam kumba sau point sau teli ki tendong LPG ha ka shisnem ka papen i ka jing la ban yo bat penon kam ka bakamba kidon palat sipau klor teli ki jing penia so PMUY ha ka bahadu sau fu ar klor teli ki jing pendap peniang lapon poi tang ha ki khat wei benai jong news nem mang tengka ka Chief Minister jong Delhi ka Rekha Gupta kalawan ra ya ka mang tengka ka penengkong bat ka hetam jong sarkar BJP ka balong silak klor tengka ha ka balong bakani kalong ka history ka Gupta kalong ba ka temu ban penkelai ya ka Delhi sya ka nong ba ka bala kiu ba da ka ba penia so lang ya ki menor ka ba rius pa bat ka lawe ka ba pernai kamang tengka ka pen iya ka jing temu jong kinong elam kum u Ambedkar u Gandhi bat ka jing temu jong u PM Modi ban Roy ka pakentop lang ya baro dagi hajar ngut ki senrang ki riam kum ki kente ha ka temple Kotang Kulanggara Devi ha Kerala na ka benta ka jing le niam ka pakerpang ka ba arsni ka ba ki khot ka chemai ya vilaku da ka bangai bakan penurlong ya ki jing ang not jongki ki phong sari ki pen itanat yalade bat ki ra ya ki syarak ki bajrong kum ki jing aingu syaka blei ha karukom jong ki khana tang hendai ka jing la niam ka pakerpang kalong ha ka por jong ka jing rakhi jong ka temple ka ba khat khandai ski manlaus nem bat ka khring ya ki pai ba met labat ski unong ya thu khana biria u kunal kamra Ulasya hajar haki pulet ha Mumbai halor ka jingkren tokmet yau Deputy CM u Eknath Shinde kabala penmi ya ka jing ujor bat kabala penlong ru ban ujor mokot duma u kamra u don menta ha Puducherry ula ong ba un ai ka jing trai lang hnrei ula kentai ban panma da ka bayada ya ka hok ban kren light loy ha ka jokopor ka Shiv Sena kala dawa ban panma bat ki pulet kila bukru ya gitu ki bala punjulor ya ke jaka bala pen i ya ke jingshat jong kam karma namar ba ka class 12 board exam kadang kut ha Tamil Nadu ka sarkar kala betha ya ki skol bakin bu ya ki pulet ban pentikina ya ke jing peniai bet ya renti jong karukom lek rukom wan jong ki kena skol palat arpusan point san lak ngut ki kena skol nado ka kelas 10 haduk kelas 12 kila wan bantau exam mentau snem hakaba labu ya ki kendon ki ba perking bha ban ya dan ka jingle tampun
palat sau pesan hajar ngot kino hikai bat sau hajar pras pak ngot ki kenhon flying squad ki trekam bat ka control room ka trekam man la ka sngi ban yarap ye ki kena skul bat ki kemi ki kapa kaksiar ke basong dor ar pon nyau klor tengka layok ban kurup hagakat lengsun Ahmedabad naki arngot ki nonglek nongwan ki bawan na Abu Dhabi ki ba laburi ya ka hagi jeans jongki kila shalan tu kumba lai hajar san program kaksiar kat tu kat ni ki bala penum kajing tokit ya ki arngot ki bala syakem kadang ya syakmat ban lap lada ki donjing day bat ka kenhon khayito ka bakham he namar ba ka Gujarat kalayo i ki katto ka ni jingja ki bakum kini hagini ki snem balada ka North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy kala penlong ya ka jingla ka yoga bakerpang ha ka jingking ba paunam jongga double decker living root bridge ha Meghalaya hapdeng ki wadoi bat ki klau kajing yalang kalapan pau ya kajing yadai ke ba jeliu jong ka yoga bat ka mariang bat ka khubor jong ka jing yarap bat ka jing bha jing miak kani ka sngi ke ba kerpang kalapan pau ya kajing khain sngi jong ka International Yoga Day 2025 ka ba penyesok lang ya ka riti dostor ka kolshor bat ka jingkot jingkia ha ka jaka jong ka mariang mentang ini pai syakimat khubor nak langgiri ke pertai ka Pakistan bat ka Afghanistan kila menjur ban penbhai ke jingye dai lengba ki jingye lang ba man kapor hagi kerdan ba khli do da ka batmu ban penjem ye ke jing bat ban kentiu ye ke jingye trelang ha ka khai pateng ki khapot bat ki nong phetwer kani kalong ha kapor ba ka Pakistan ka pen khre ban be no da ki spa hajar ngun ki nong Afghanistan hapo ka life way tarik risau kentup ye gitu ki badan ye ki Afghan citizen card baro arteli giri kan perlong ru ia ke jingya keren bastad halor ke jingya kan an hakapun bat kin sedang biang ya ke jingya lang ki bala upslam ban penklan ya ke jingya terelang hapdeng ki arliang mamla ka Japan kala penpau ya ke jing sengokia halor ke jingwan rung tu ke bala slam tam dagi jhai pahara ru duriau jong ka China hajan ki daulenong Senkaku Islands ke bala ne palat khandai puar kenta Menteri Kambari jong ke Japan ula khot ya ka kum ka jing penjur ke basyai ban ula pensngo ya ke jing persya sya uparlok jong u na China ha ke jing keren badang shen wat la labatai ba ke jing keren kilong ki ba yadai parlok hnrai ke Japan kala khot ya ke tai ke jingwan rung to ke ba sngosi ban kala kular ban jubab da ke ba scam bat ke ba jamnon Presiden Bashipor jong ke South Korea Han Duck-soo ula kentu ye pai ba bakin buram ya karai bansawan jong ke ying bishar riti senchar halor ke jingsha wengkam jong Presiden Yoon watla kalong kumnuru ula khot ye ke jingye teli bat ke jing penpau jung mut da ke basuk da ke ba maham persya ye ke jingye ki be an ni ke jingle don bor Wuhan ula ongru ba ke sorkar kan simkia da ke bating ban penne ya ke suk kesan bat ke jing shingan juga pai pa lada don kam ki khubor ba don ke jing ki win jong sipai kinang sapriang ha Bangladesh hapdeng ke jing jur ke jing kulmar ke jing penkenria sipai hadaka bat ke jing kulmar ha kasan pertai Uhe sipai General Wakar Uzzaman ula kentat ya kani ke jing keno da ka ba kentu ban long ki ba jemnot ban bat ban maham persya ya ki jing pentip bakla bat ki kam baklam perkhat wat hapdeng ki jing pentikina jong u ka jing don jong sipai bat ka jing persya pai ba ka pen i ya ke jing long jing man jong sain perthai ka ba tlot bat ka ba klam tikna ka World Health Organization kala yero ya ka Kenya nagbenta ka jing persyang baklan jong ka banyakun persya ya ka jing pang tuberculosis da ka pakdo ya ka jing hiar 70% ha ka jing pang TB bat ka jing hiar 4% ha ka jing yap house nam arajar arpulai ka Kenya kala shim ya kitiar ki batmai bat kirkom sumar ki ba Kamsted kabala yo ya ke jing job ha ke jing sumar ka ba prapo kondai percent bat kabala penbhai ya ke jing sumar ya ke jing pang TB kabala ban slek de ki dawai
Ke Tanzania, kalau pendunai ke jingpang tuberculosis pertemai dah 90% bat ke jingyap na ke jingpang TB dah 90%, hapdeng usnem arjar khatsan bat arjar arpulai. Ke sorkar kalau ai buram ya kene ke jingjap na marki tiar wat benia ki bakamba, ke jing semar bat ke jing persyang ki baklan ha ke koi ke kia. Ke Tanzania mentah ke don hapdeng ki khatlai teli giri badon hagalenti ban pendunai ke jingyap na ke jingpang TB dah 90% haus nem arjar arpsan kumbala penpau ha ke sengira ki ke jingpang TB ha ke pertai. Ke India, kaya tu ha ke jingelang jong ke United Nations, baka Pakistan kadang yai beteng ban bat BI ya ke benta jong ke Jammu and Kashmir, bat kahapan pelaj ya ke tei jaka. Unang mikmat jong ke India, sya ke UN ula kentai ya ke jingkeren jong ke Pakistan, halor ke Kashmir, da ke baong ba ki long ki bomdan nong rim, bat ki don jingye dei, bat ki kam le no ha bayak chasiliang put. Ke India kalau pen skambiang baka Jammu and Kashmir ke dei ke benta ke bakongsan jongkari bat kalau ong baka jingsuk bat ke Pakistan ke syong ha ke ba penkut no ya ke jing pentrem bat ke jing yesu. Kita gilong kimat ko blai.